ban nang pynbit pynbiang bad khamtam eh ban attract lane ban tan shuh shuh ïa ki tourist ba kin nang wan sha kane ka jaka jong phi. 42.500 kilometer ka surok. 42.500, ka mut 42 shiteng kilometer. Ngin sa shna pynbit pynbiang ïa kane ka surok. Nangtei na Umtyngngar, 42 shiteng kilometer. Ha kaba ka pisa ka poi kumba 200 klur tam. Bad ïa kane ngan ïathuh lypa ïa phi, sa tang khyndiat taïew ngin sa khot tender khnang ba kin ïoh ban sdang. Bad nga ngeit skhem kane ka projek kan nang khring shuh shuh ïa ki tourist sha kane ka thaiñ. Dei na kata ka daw ba nga kwah ban ong ruh ïa phi, sngewbha shim kabu ban tei ïa ki homestay ki jong phi, namar tang 30% ka loan ka long kaba suk haduh katta katta. Namar ynda ngi la dep lut ïa kine ki infrastructure, nga ngeit skhem phi kynmaw ba wan buh ma nongrim u minister jong ka DoNER ryngkat bad u chief minister jong ngi, u buh ma nongrim ban tei ïa ka projek jong ka tourism ha kane ka jaka ka jong phi. Kane ruh kan dei kawei ka jingtei kaba nang khring shuh shuh ïa ki tourist jong ngi na kylleng sawdong ka ri India bad na ka pyrthei hi baroh kawei. Te kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ngin nang pyntuid shuh shuh ïa ka roi ka par sha kane ka jaka ka jong phi, khnang ba lehse ngim da khmih lynti than ïa ngi ki riew rangbah kiba la tymmen, ki longkmie, ki longkpa. Hynrei kaba ngi ngi sahnud ban ïohi ïa ki khun samla bad ki pateng ki jong ngi kin lah ban dih ïa kane ka umpoliew kaba shngiam, kaba bang bad ruh kaban ym rngat shuh. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi na ka liang jong ka sorkar bad kumjuh na ka liang jong ka party.